Haka jing rakhe jong ka perthei barok ka wei ya ka sngi kerpang jong ki nong jungok kai perthei lane ka balatip kum ka World Tourism Day ha Ribhoi district lapan long ya ka ne ka jing kan mau kerpang ya ka ne ka sngi hamar ngar lek ka bade ka wei nang ki jaka jungok kai perthei ka badon ha Ribhoi district ka babun na ki briu ki bana shabar ki wan shong kai pengat ha ka ne ka jaka ha ka ba ya ka ne ka jing kan mau ya ka ne ka sngi kerpang lapan long da ka Ribhoi Tourism Environmental Development Forum haba ai jingkren hagane ka sngi na kaliang jong ki riu pokmat ki balawan poi hagane ka program kila penpau baga kam jungo kai perthei hagane ka pung kala nang kham kiu na ka wei ka snem sha ka wei pan ban yinu jor bat ki snem ki ba kham man shwa watla hagane ki artli ki snem ki nong pniat kim shem lala ban pli na mar ka lockdown jong ka covid-19 menta ka simpat na kaliang jong ba bi nong kenri ubadeu district tourism officer ka Ribhoi district haba ai jingkren kumukong san ulaong ban nakaliang jong katanat tourism ka sorkar daka jingi trelang bat ki kunhun bapher ki jupunlong ye ki program ban kentiu ye ki kam jungo kai perthei khamtam ha ne ka mar ngar lek ha ka ba nakaliang jong ne officer ulaong ba un ai ka jingi trelang bat ka Ribhoi tourism nangta bat ka kunhun marngar eco tourism and cultural development society bakin nang yasno ktilang ban kentiu shishu ye ki kam jungo kai perthei ulaong ru ba omdei tang hakine ki jaka Henry hakiwe kiwe de ki jaka ki badon Ribhoi district on persyang banile ban kentiu ya ki kam jungo kai perthei lapan sngol tanat shushu ya kene kasngi da ka jingshat tanrai ka balapan kre da ki nong shong shonong ki dekhot jong ka Ribhoi tourism ki balawan poi menta kasngi ki kentup nadu chairman uba plila tiso u general secretary uba marvelous pede ikong wan ripede uba wan prang sumer ikong madhuri sweetly lembat kiwe kiwe ki dekhot Nih, marle sih bunsin pun kini kita sengi bergerbang, pun kita World Environment Day, nih kita World Tourism Day, bunsin di pulau di kita nak sarkar, berfair. Te, bat mengiru ke departemen nak kapor, ni di pulau ya kan program World Tourism Day. Hari ini kita harus nem mata kajian jokan ya kam ke program kita bangilah pulau kelas lo ang haka online, nomor baki dan ki kendon kita bangi melak men pulau. Andai sengu kuman sengu hun di sa bangi yang ren kita ki iseng terima semua tolong ya kini ka program wala kim dei na katran sorkar makani nga peniru ba kakam ko kai pasai kalakiyo Ribhoi de khoble sibun ya ka forum ba dia ka mangar eco tourism society i nongkren ba menai laban labatai no kalakta ka ni ka pandemic na ka kam ya kam